Hallelujah. So chitin pat ngai khoblei namta jong pi paro gi man ki para bi ki jonga haga kateng jong tra jong Jesus Christ oblei ni man ku ko do e ki im ku jong pi ma haga ni ko namta ngadan ni ka banya sam ka tin ki jong oblei nan pa ni dan kam man ka por man ki si ya ka bangin ni de ban dan kam man ji osnoi ka tin ki jong lai bangin dan kam man ni pule ka tin jong lai dan kam lu man yai prakhat bha prakhat ban puson ya ka tin ki jong oblei nama ka tin ki jong oblei kalong ka jing em na kam ta ka jinga ni ti ki jonga bat ki jong pi di kham tam nei ya ka ni ka tin ki jong oblei kat bang dang yo lan tongin pule tongin minat bha win pule bat bangin minat bha ya ka bang ni puson ha ka ji em ka jing man ka por man ka si na ko na jingmut ha ka ni ka por man ta nama ka tin ki jong oblei ka dai ka jing tho ka ba khuoj ka la prasad man sem dau oblei Timothy lai khan ria la kran ya kata ka benta ba tin ki jong kani ki jing tho ba ro kati la prasad man sem da uplei bat kalong ka ba mun toy gen ya ki jing hikai ya ki jing sneng ya ki jing pen bai ba ya ki jing pen mlen khanang ba upriu jong uplei unyo long janai khanang ba upriu jong uplei unyo long janai kam ki bre ki jong uplei ki ba shim ya ki jing hikai ki ba shim ya ki jing sneng ki ba shim ya ki jing pen bai bat ki ba chupun mlen ya la dia kat kum ka tin ke jong play kita kin yo long ki ba janai hakmat ke jong play kata ka de ke tin ke jong play ko namal ni dan kam yang ni ke tin ke jong play ni dan kam ban yai pule ni dan kam ban yai minat ni dan kam lo borobor yang ni ke tin ke jong play ban penan kam nama Jesu angwa lada piai ne anga ba ka tin ke jong ka yai ne hapi te ki e boro ke ba pi pan kat kan long ye pi tapi lada ka tin ke jong play ka yai ne hangi ke ka bangi ngin pan katakan long ini lada kam kaktin jom kam yai ne apo jongi ni pule ni klet no ngim smol thu lana ngim sumat ya kaktin ke jo ngim le ki hukum ki jo kumat kata ka ba uplai sot nat andai uplai kwa hi nam ta jonga jo phi ba ngin sumar ha ngin ri kundong ya kaktin ke jong u bat kham tam ngin penon kam ru ha ga chi em ko ji ka ba man la ka si nganget kem ko para bi tha bon apren jo phi ki ba sot nat ban pule ka bible bon apren jo phi ki ba ji sot nat ban por khat phang kaktin ke jong play ban nganget bon apren jo phi ki ba ju ya thu khana sikwe lani ki dei ki nong thu khana lani ki dei ki nong hikai ya kaktin ke jong play ban ngakwa ban ong nam ta jong phi ro yai minat yai pule barabor ya kaktin ke jong play na koi ka por ko na koi ka sin ba khnang ba ka ni kaktin ke jong play kan ya lam ke nyapi da kata ka jing sha daga naman ha ka ni kaktin ke jong play ka dan ka jing sha nam ta jing sam ka ba shispa ka khna di kon person ko kaktin ke jong ka lang ka syarat buat kalau ke jing syai ke kidat ke jonga hi ka tin ke jong lai ha ni ka tin ke jong lai ke jing syai ke bakan jam mensem ka jing syai ke ban ya lam ya ka mensem ya ka jing em ya ka jing macam khat ka donor ke jongi ken ha ka lenti ke badai khnang ba nginum jentut no khnang ba nginum sya riam no namal ka tin ke jong lai kalau ke jing syai ka kan pen ilut kan pen syai lat iki barab ki ba ngim la bani i la ngim la ban smau thu te ko ki para bi cha ka jing kuntu ha kane ka por ka dei ka bamta ka bang akwa bin kuntu nam ta jogi lang boro to yai minat ban yai pule ya ka tin ki jong le yai minat ban yai penan kam ya ka tin ki jong le ha ka jim ki jong pi nama kani ka tin ki jong le ka dei ka syarat ba ka dei ka jing syai nam ta jingat nanti ka jongi kum ki bangai kum ki bre ke beran hakani ka sla pathai nama la da ngintip la da ngimdan ngim penan kam ya kani ka tin ki jong le ngin sahab no haki bun ki bentang ki jing riam ki jong paman haki jing riam ki ba pher ki bangi ngim la man i da ki ki khamat ki jongi ande habangi penan kam habangi pen bet yala de habangi pen melen yala de habangi ni shimi ki jing sneng ni shimi ki jing hika jong ni ka tien ki jong play de hang ta ken ka tien ki jong play ka ba persat mun sen bat hang ta uplay sa ai ka ta jing song tho jing start hapo jongi bangin la ken ban itho ban song tho ya ki jing riam ki jong paman te bon apleng pat ki wei pat ki para ki man ba ki jongi ki ba ki dan ya ka tin ki jong play hande ki ju penan kam ki chubu haduli ki chubu aki jakabu ki joki hande ngam kwa bangan ong gupta hande ngakwa non ai man sia nam to jong pi penan kam ya ka bible ka jong pi ka badan ka ye ka jong pi shim ya ka bible pat pule ka namal ka dei ka tin ki jong play
kadai ka ktien ka ba ka jong play but sim ya ka jing hikai jong ka pen bet yala de pen milin yala de borobor ban yai duai pen milin yala de borobor ban pule pen milin yala de borobor ban pusan pen milin yala de ban perkhat ya ka ktien pen milin yala de ban kat kum ka ktien ka jong play but hang ta pin sai ke ka ba ublai udan ban le na ta jong pi to blai ni ok kur nam ta jong pi penan kam ya ka bible ka jong pi shim bat pule man ka si man ka por namar ka nei ka dei ka ktien jong ka jing kani ka dei ka ktien ka ban ya lam ya ka jim ka jong jong pi sha u Jesus Christ kani ka dei ka ktien ka jong ublai ka ba ublai bla kran dala de lingba men sim jong ublai ha ki shakri ki o ki ba tho e ni ka ktien ka jong lingba ka jing ya lam jong men sim ko lingba ka jing persat jong men sim ko but hadu kani ki ski menta ni yo ban pule ban ni yo ban tep kani ka ktien ka jong ublai kani ka ba shisha bat ka kran ya ka ba shisha bat ki e ki iboro ki la kran bat ki la tho ha kani ka ktien ka jong ublai kilong ki shisha bat kilong ki saja shisha te kumta ko ki pala be cha na ko ban kuntu ha kani step menta yai minat ban pule ka ktien ki jong ublai yai minat ban pulut po ya de ban pule ka ktien ki jong ublai shime ka bible ka jong pi ai por kindian ai por steng kan tai ya ka ktien ki ba pin pule shim pule shilon nang alon nang pule shi khat ada khat ka ka ba pin so tu duai na ublai pan bo na ublai ban try ya rap nga bang kwa ban pule ka ktien jome ya rap nga bang so tu ya ka ktien ki jome ya rap nga bang nang ya ka ktien ki jome bat ya rap nga ko pa bita bang la ban ya ka kum ka ktien ki jome haba pipule ka ktien ki jome haba pi duai shaba pipule duai yala de ai ba umun sem ublai nyalam bat haba pila de pule ke ga ba pim so tu pan ki jing shine au blai na ka city jo jakap ka nang baning gong ka ka san la ong la uno bedu na ka jing satu un pan na ublai la pim so tu ya ka ni ka tin ke ga bla tho ke ga kan ke ga jing mo jong ka pan ki jing stan au le bana try ya rap nga bangan la ba so tu ya ka ni ka tin ki jong ai ka jing pen sha ya nga na bangan la kin bangan so tu ke ga jing mo jong ni ka tin ki jong bat khanang ba kata ka jing mo jong ka ktien ki andang ngala so tu ngala ban hikai ye ki weiru nganu hikai bakla dengan hikai ye ka badai ka kum ka ktien ki jong ya rap ya ga hawa pi duai nget kem ublei ong pan te on sa ai ublei ujungi ulok wa sha skor ki jing duai borobor hawa ngi duai ti kuntangi dan kam ko ki para be cha banjai pule banjai minat banjai pinyai ban pen telun ya la jong ka jing em ka jongi daga ba ni pen small bhai la de khot ka jong dem ya la de ki jing duai pule ya la de ka bible borobor hai pi bun kam pi don si bun ki kam jing le jing wan ki jong pi ne ai po khin dia ya ka ba pen pule ka tin jole man ka si bu ka por ka ba kerpang ka jong pi kata ka jing shi ka jing ong ka jong ai ba steng kan ta ande ya la se pi yo ka por shi kan ta pi la ban ai ar kan ta pi la ban ai ande bu ko ka por ka ba kerpang ha ka ba dei ma pi mat ka ktien ke jong ple ka jing de personal ke jong pi ka jing de shimat ke jong pi ba pi dan kam ka ni ka por ba pin pule tang ka ktien ke jong ha ba pi pin mulen ya la de ban pule ka ktien ke jong ple pi pin mulen ya la de ban pule ban yai minat ban yai perkhat ban yai pusan ban yai bud ek ba ka ktien jong me ka kran ba hang ta pin sei ke ka ba uple udan ban le na ta jong pi na ka ktien ke jong ple ka ong ba ka jing tho ba la ka lang ba persat ma sen da uple ya ka jing hikai ka lang ba mun toi ka jing hikai ya ka jing steng jing ba jing pin khanang ba ubriu jong uplei unyo long janai ha ba la pendam biang yu sha ka jing ba ba ro kumta ko ki para bi cha kani ga di ka ktien jong plei ktien jong plei ka kran nam to jing ka kuntu nam ta jong a jong phi wa banginang min ai ya la ka por in penan kam ya ka por ke jong ya ka bangin ai sha ka bible study jong sha ka jing duai ke jong sha ka jing slog sha ka jing kundu ki ba ki shakri ke jong plei kumta ter ka banginang la kan bangin jan ngin jan sha ublei ne un kur khuye ke chim ke jong pi penan kam ya ka ktien ke jong maka ni ka ktien ka dei ka white lam ke jong mun sin tang da ni ka ktien hi phila ban job ya ki jing ya le ke jong pi ya ki nong shun ke jong pi pa ro wal phim dan ya ka ni ka ktien ke jong ublei phinam la ban job tang chu ai ke nuksa ha ka gospel Matthias ka number sao ka khat ki wani kong te te la pi pet men ba u soi tang la pol shei u jisu upen kam ka wei pa koi ke juba da ka ktien ko ong la tho ong la tho te kum ta ngiru ngidan ka man chimya kani ke nuksa ka jong uchi su kris ke ka ba wan ka jing le ka chi em ka jong idan kam kan bugin jubab ikita baro
nak ketien ke jong boleh kita melatho ya ka way pa koi ke solution ya ka way pa koi ke solution jong kiting ke jong pi jong ki problem ke jong pi kadan ke solution hakani ke bible kadan ke solution hakani ke ketien ke jong pi but lingba jong ni ke ketien ke jong boleh phila ban job phila ban program ya kita ki sum ki ba met ning ke jong umpaman dak ketien ke jong boleh phila ban job ki nang sun ke jong pi ba dak ketien ke jong boleh phila ban job ki men sim ki ba kodol syaka hima ke jong boleh ublei ni on kur khui pi